ka mat padeng ka mga kwa banura hakani ka por ka bamta shapi ki pramngai ki badan hakani ka balang kade ka mat padeng sapang ka jingyo silang khmat lani ki jingle silang khmat hakaktin pareng ka boong favoritism ka jingyo lani ka jingle silang khmat ke gani ka jingyo lani ka jingle silang khmat kaktin jumble ka kran kumno sapang kane ka jingyo lani ka jingle silang khmat bat kumjuru ke ka jingmi na kane ka jingyo silang khmat lani ke ka ta ka outcome na kane ka jingyo lani ka jingle silang khmat bunsien ni julap lani bunsien ni ji ha ka jingem ka jongi ya kata ka jingle silang khmat lani ka jingyo silang la kalong ha ka jingtrai ka ba pitrai pikta la kalong ha ka school ka ba pi pilai la kalong ka yeng ka sam ka jong pi la kalong ka snong ka thao ka jong pi bat kum ta ter ka jingyo silang lani ka jingle silang ha ka jingtrai jinta teng ubos dala dei ka por ban sam bai nong trai uang umdan pisa namal baduna pisa menta ka tayo ngamna aban ai handai pade undan bai pat uta wei unong trai ya ka ubos lani uta umalik ubaju smotanat bat yauni umju pendo lada umla aban ai lut ya kata ka bai nong dei san spa ate un ai bai lani umju pelik theli kata ka dei ka jingyo silang khmat la kalong ha ka school ka ba pi let ha ki college ka jingyo silang khmat apeng kinong hikai bagi khana school haye ngasam da ka baburam ya pi ki khun khadu mo teng ni ki riti ku dostor ni khasi ni ju ai importance ba ya ki khun khadu dai te da ka baburam ya pi ki khun khadu ru kungju hasnong athau teng la da dai ko pot tho jaka urong ba snong teng nongar sungtho da tho jaka teng rum ba snong ula ju phone tang kita ki ba kinong yalam nani kita kinong ket kam snong ye ki ba umon bal ki ba umon khot kata ka dei ka jingyo silang khmat lani ki jingle silang ka bangila ban syam ki bangila ban I ka jingem ka jongi ba mana kasni bale se ki dang dam chishu kita ki jingyo lani ki jingle silang mo ke ba pi ya syam ha ka jingem ka jong pi ba mana kasni bat hatu ha ka balang pade ka dan em ka jingyo silang hatu ha balang pade ka dan em ka jingle silang nginya pai halol kani ka bentar kunjo nginya pai halol ka kani ka bentar kunjo bat shwa banginya pai shwa banginya ya chishu khmat ngan batai khendiat namar ha ka ktin ka jong play ka bible la tho spang kani ka jingyo silang la tho spang kani ka jingle silang mo bat lada ka ktin jong play ka la tho khamtam ne ka shiti ka jong pol ni ji ka bu pol u tho sakati ya ka shiti sakiti sa u timothy u pol u sneng yu timothy ngin saya pet ha to ka banta kumjuru ha ka shiti ka jong jacob ru u mention ya kani ka jingyo silang khmat ke ka daw ka bagini ki apostol ki belong ki shakri jong try ki bu lani ki wanra lani ka penmi ya kani ki kentien ka jingyo silang namala habangi sungtho ya kani ki shiti ka bu pol tho bunsin tho ka balang wat u jacob ro habu tho ya kani shiti tho ha ka balang but haka jing sungtho jong ngila ba sungtho ba pleng ka dan ka jing nyaw silang hapo jong ka balang ru kunjo namalada kam dan ka jing nyaw silang hapo jong ka balang wa apostol paul unum la ban tho ya kani ka jing nyaw silang lani unum mention hiru kunjo u jacob unum mention ya kani ka jing nyaw silang lada kam dan kum kata ka jing nyaw silang hapo jong ka balang but ke ka ba ktien ka jong blai ka kran safang kani ka jing nyaw silang ke ka ba ktien ka jong blai ka kran safang kani ka jing nyaw silang ka bible kala kran shai ba ka jingyo silang lani ka jingle silang kamlong kamon ka jong blai na ka manta ka jingem ka jongi ka jingyo silang kamlong kamon ka jong blai nam ta ka jingem ka jongi namar ba ka jingyo silang kamdei ka jinglong ka jong blai ka jingyo silang kamdei ka jinglong ka jong blai kamdei ka character ka jong blai kani ka jingyo silang lani ka favoritism namar bu blai umjunyo silang yano ru room kalnong ka ba ar ka khat wei ngila ban syami kata bu blai umjunyo silang Barok ngilong kumju khmat ke jong blai episas kalunang ka bandreu ka dekat ka bakandai ngi yang tu bu blai ong barok ngilong kumju khmat jong blai bat omdan ka jingle silang lani ka jingyo silang bat u blai kolosai kalunang ka balai ka dekat ka apsan I ka bible ka kran
Sepang kani kajingnyo siliang. Ba kajingnyo siliang kamdei kajinglong kajong belai. Bat kamdan ru kajingnyo siliang khmat kajong belai. Borok ngilong kumju khmat kajong belai. Bat kabenta ka Bible ru kahikai. Ya kajing jongi ki Kristan. Bangim dei ban pen i. Lani ban le siliang. Lani ban pen i. Ya kata kajing le siliang. Lani ya kata kajingnyo siliang. Ha kajing kajongi. Ladang ipet nak kasiti kajong Jacob. Kelenong ka baar, kadekat ka baningkong. Jacob ong ko para banget jonga. Wat bat da kijing le nyau siliang khamat ya kajinget ujis Christ jongi. Uba utrai ka buram. Jacob ong ko para banget wat bat lani wat bat ya kata kajing le nyau siliang khamat. Wat bat ya kata kajing le nyau siliang khamat. Ya kajinget ujis Christ botra jongi. Kendiat nganya tu menem step ayo kajing lam prang sepang ka balang haki por ki bamansua. Ba kaladan kajing pensistam ben yaki Kristan. Kaladan kajing pensistam ben yaki balang haki por ka bamansua. Bat hakane ka por ka bamantar ngakwa ban keren. Ba kadan kajing nyo silang khmat haka balang haki por ki bamansua. Ha Jerusalem ka ba u Jacob udan. Ba ulong uta unong yalam jong kata kabalang kabadan hapo Jerusalem. Jacob uyui yakani kajing nyaw silang khmat. Jacob uyui yakani kajing le silang. Lani uyui ya kata kajing le silang hapo jong kabalang. Bat ngadan artli kimat. Kibanginya pusan hakani kapor kabamenta. Kumno bangidei ban husiar na kani kajing nyaw silang. Kumno ngidi ban husiar na kani kajing le silang. Kabenta ka baningkong. Ban pen i kajing le siliang kadai kapop. Ban pen i kajing le siliang kadai kapop. An puli man sisian naka siti kajong Jacob kalanong ka baar kadkat ka baningkong bat kadkat ka bakandai. Gigantian ki baong kumni. Ko para banget jonga. Wat bat da kijing le nyaw siliang khmat ya kajinget ujis Christ. Utrai jongi. Bu utrai ka buram. Bukjur kadkat ka bakandai. Henry lada pinyaw siliang khmat. Pilih pop ken. Tiang kajong belai kalau dapat keren syai. Baladang ile, lani ladang nyau siliang khmat. Ile pop. Kajing nyau siliang khmat. Kadai ke pop. Kum ki banget. Ki jong belai. Ki bela jiet ki jong belai. Ki bela siuspa ki jong belai. Ki bela syak ting kun ki jong belai. Ki bela iet ki jong belai. Ki kun ki jong belai. Ngimdai ken ban peti. Lani ban le. Siliang yanu ru. Nama bo belai jongi ubangi syakri. Ublay jongi ubangi nget. Junyaw siliang. Ublay jongi ubangi syakri. Ublay jongi ubangi nget. Jile siliang. Lani junyaw siliang. Lada ublay ule siliang. Hatu kadan hok. Yengi banyo. Ya kajing penyem. Lada ublay jongi ule siliang hatu. Ngidan hok banyo ya kajing penyem. Nomor baningkong kajing penyem. Kalong namta kijiu. Kajing penyem ningkong kalong namta kijiu. Henry. Haba kijiu kim simla plyang ya kani kajing pedem kawan ken si kijantel ki balong manga banopi ublay umnyo siliang namar bo ublay simla nyo siliang namar bo ublay simla pandram balada ublay simla nyo siliang lada ublay simla nyo siliang ngide ki epat ken kita ban nyo siliang yano ru Nidai ki ay bangin nyaw siliang yano ru ladaw blay jongi bangi syakri umnyaw siliang. Hakai siti syaki Galatia kalenong kabaar kadekat kabanrew nginya puli katu kabanta. Kai siti Galatia kalenong kabaar kadekat kabanrew. Upol ong kumni. Henry na kita ya kibalanyaw bakilong ay. La kilong kiba kumno ru compare nga ublay umnyo siliang ya khmat ubreo apostol Paul wong ublay umnyo siliang khmat ya kibreo kita nga ong kibadan kanam kimsim la ai hanga kay kada ko Paul ong ikni kikentin kay kada ko Paul ong ikni kikentin manokin kita kibreo kibadan nam upol utep badan kibri ki badan nam. Badan kibri ki bakhamdan buram hakitu gisni. But Paul ong yakani kentin uthau yakita ki apostol ki beran hapo Jerusalem.
Utawi kita ki apostol, kita ken ki apostol, ki balong ki Kristen, ki badan nam, ki badan ken ka buram. Hagatu ki sengi. Bat upol uang, bangam semua per, wala kilong ki badan nam, ngam semua per wala kilong ki badan buram. Namar, ublay jongi umnyaw silyang yanu yanuru. Namar ublay jongi umnyaw silyang yanu yanuru. Wala upol, ulay kendu yakini ki brio ki badan nam, ki balong ki apostol. Wala upol, ulay kendu yakini ki brio ki badan buram. Ki balong ki Kristen, ki balong kita ki apostol. Hendak Paul uang. Ki kimsim laai hau. Ya kata ke gospel ke bau uyalap. Uang baki kimsim laai hau ya kata ke gospel ke bau uyalap. Lani ki nong yalam ki badan ha Jerusalem kimsim laai AAUM. Lani kimsim la no AAUM kata ke gospel ke bau Paul uyalap. Kadau lesi ke bau Paul Ukraine ya kanika ke dekat ke Banrio. Na kasi Galatia kal nong kabar. Namar balesi upo loyos ngo ya kanika ke jingkali loyos ngo ya kanika sur. Na kita ki apostol lani na kita ki Jew ki boong. Ba manu bala aibor yu ni balong utaw nangyalap jong gospel. Lani manu bala aibor yu ni balong utaw apostol. Handrei upo luong ba kajinglong apostol kajonga amsim la aibor manu. But kaban yalap ya ka gospel umsim laai da manu Henry ngayo e kani delang ba ka jinga day ka jonga bu Jesus Christ ngayo e kani delang ba ka personal ka relationship ka jonga bu Jesus Christ upol wong kinong yalam gibran Jerusalem kimsim la no AUM namta kani ka gospel ka banga yalap kinong yalam gibran na po Jerusalem kimsim laai ka bore nga balong apostol Udah Jesus Christ ba ay nga balong tang nayap ay gospel. Udah Jesus Christ ba ay nga balong ken uta u apostol balong ken uta nayalap jong kata gospel. But habu Paul wong ikini kikentien. Habu Paul wong ikini kikentien. Umday bu kentai ya kita kinayalam kibaran po Jerusalem. Umday ba ukentat kita ginoilam ki badan po Jerusalem lani kita ki apostol lani umday ba upencak buram ya kita ki jenglong apostol ke jongi ya kita ki apostol jongki mo umday ba upol ukentat kita ki jenglong apostol ke jongki lani umday ba ukentat lani upencak buram ya ki lani handrai ke ka bang wala upol uburam ya kata ke jingtrei ke jong ya kata ke jingtrei jong kita ki apostol wal upol wala upol uburam ya kita ki jingtrei jong kita ki apostol handrai wong pat ngam tre ban pen kelai ke gospel tam ban pen semua bahai ki bolong ngam tre ban pen semua bahai ke gospel tam ban pen semua bahai kini ki apostol ki badan po Jerusalem ngam tre ban pen kelano ke gospel ke jonga tang namar baka kontradik iki ngam tre ban pen kelai gospel tang namar ban pen semua bahai lani bangan yo kanam ku buram na kita ginoilam ki badan po Jerusalem kumba ublay ulajit u Petrus hakitu ki kot ki babut ngi hang tu ki ba kemo ublay ulajit u Petrus balong uta nayalap ya ka gospel shikijiu kumtar ublay ulajit ya u Paul balong ta nayalap shiki gentle hoy wala u Petrus wala kini ki apostol kilalong aswa jong Paul wala kini ki apostol kilalong aswa jong Paul bakin long kita ki nayalap jong kata ka gospel kita ki nayalap jong gospel ndui Paul long ngam smo per ya kata ngam smo per kata namal ublay unyo silang khamat yano ru Upol umpersya eka gospel kebu Petrus yalap shikiju. Upol umpersya AUM kata gospel kebu kata ke gospel kebu Petrus yalap shikiju. Upol umpersya kata ke jingot share ke jongki kun kiju. Andre upol ong pada ba pindai ban penbor pat iki gentle ban ot share. Pindai ke ban penbor pat iki gentle ban ot share. Pindai ban penbor iki gentle ban ot share. Hoi ladang ipet mo upol ru ulot share la jong upol ru upendap ya kan ka bentai ka jingot share uot share la di andrei umdei pade haba upol uot share kamut ya ka unyo ya ka jingpet em kamdei kamta kata aku upol uot share kamdei kanang bu unyo ban pen scam ya kata ka jingai lani ban pen scam ya kata ka jingpet em ka jong ha kata ka jingpet em bo Jesus Christ em ne kada aku upol uot share namar buhat ban lekin syakijiu ban yalap ni gospel kenang bagi jiu kin pediang yu upol
But kenang bagi jiu kin pedang ya kata gospel ke jong po. Kumta kin upol wat share yela jong. Kenta upol wat share. But upol ulah deban keren daka ketien ke basai. But upol ulah deban keren syai. Lada pipai banga ngin pule untuk benta. Iwei koren galanong ke bakandai. Gadukot ke ba arpo ke ba arpu arpulai ngin pule katu. Iwei koren galanong ke bakandai. Gadukot ke ba arpo. Kintian ki bawang kumne. De haki jiu ngalale yaladi kum ujiu. Kenang banganyo penuan ni jiu. Ha kiba hapo ko hukum. Kumba hapo. Ha kiba hapo ko hukum. Kumba hapo ko hukum. La ahi. Langahi ngamla. Langahi ngamlong hapo ko hukum. Kenang banganyo penuan ye kiba hapo ko hukum. Kadukhat ka ba apo a. Upol uang haki batulot ngale yaladi kum ubatulot. Kenang banganyo penuan ken ye ki batulot syaka jeng penem. Barkum juru kadukhat ka ba apulai. Di yaki barok ngangale upol uang. Iki barok ka bangangale. Ngot share yaladi. Ngakuloy balong kumujiu sikijiu. Ngakuloy balong balong ugrik sikigrik. Ngakuloy balong ubatulot namta ki batulot. Iki barok ka bangangale kalong namta ka gospel upol uang. Kenang bangan yok long kan bayok bentalem naki. Kenang bangan yok, kenang bangan long tau bayok bentalem batki. Nakan mau ru Jesus Christ. Lain kan mau kawai nak jingja, kabagi parsi ki ong ki senra. Kumno utei uno hikai jome ubam uyadi bat kita ki nong pop. Ukeli kini ki parsi ya ki senra ki jong. Kai boji suang. Ki bakia ki dan kam ni kejeng bakia andai kita ki papanggen ki dan kam ni kejeng bakia baladangi pule kini ki borok ka bangala warna api kini ki lightly ki dekat hatung syam se bupol le siliang hatung syam se bupol le siliang ong ki batlot ngalong ubatlot yiki jiu ngalong ujiu yiki grik ngalong pom ugrik balai kanang manganyo ken ban penuan yiki siya kata ka jeng penem ka jong Jesus Christ hanga ngam syam bupol le siliang hanoi ngam tep api pisno kumno ya kani ka jingle ka jong pol hanoi hanga ngam sno bupol le siliang namar bu ula deban keren syai kedar bai ki batlot ngalong kum batlot kanang manganyo penuan yaki sya ka jeng penem ngalong kijiu namta ngalong kum ujiu namta kijiu kanang manganyo penuan yaki sya ka jeng penem ngalong ugrik nang sya ki grik kanang manganyo penuan yaki sya ka jeng penem katkum ujakop hoi kalong pop banyo ikwe ki bapo tang namar bekidok kalong pop banyo ikwe ki bapo tang namar bekilong ki badok kalong pop banyo ikwe ki bapo tang namar kajing per kasni do ubali ubayong uba brown ong na tin kasi uba brown ti ma wakti ani ubali kumta teter upol ujakop katkum ujakop hoi kalong pop banyo kiwe ki papo tang namar kajing per sni do tang namar bulong badok tang namar baki duna kata kat met ke jongki tang namar baki mlong hakim mlong salang kimlong brio kiman brio ngin ken po no ken yaki kalong pop ujakop uang bahaba pinyo siliang lani pile siliang pidan ken ya kajing mo jemperkat ke besniu pidan ya kajing mo jemperkat ke besniu habang inyo siliang lani ngile siliang yano habang inyo lani ngile siliang ngipenya perno hapan ki badok bat ki basnoren habang ngile siliang ngipen kata ka jinglong ka basniu ka jongi ngipen kata ka jinglong ka bapo ka jongi ujakop uang habang inyo siliang lani ngile siliang yano habang ngile siliang ngipen kata ka jingbiet ka jongi habang ngile siliang ngipen kanya kata ka jingbiet ka jongi day hang ni upo day hang ni ujakop uyathu ruba babalay habang ngile siliang kalong kapo namar bekini ki baro namar balay bakalong kapo ada pipa nga nakatu ka dekat ka basaw nakisti si Jacob kalunang ka kong hatu kumta pim bishar siliang haladihi
bat pila jalong kinong bishar badan ki jing perkat ki basnil pol ong ha pinyo shiliang pile shiliang dan ni ki jing jing perkat ka basnil ha pinyo shiliang pile shiliang pipin i yang ta ka jing bi ki jong pi pipin i yang ta ka jinglong ka bapo ka jong pi pipin i yang ta ka jinglong ka basnil ka jong pi pipin ya per pedeng ubadok baru basnuret pipin ya per pedeng ubri ubaruspa ubri ubadok pol ong kalompok Jacob ong kalompok kaktian ke jong belai kalau ada keren syah ka siti segi Galatia kalau nong ka balai ka dekat ka ba at pundrio ba alpu pranginya pulih siti segi Galatia kalau nong ka balai ka dekat ka ba at pundrio ba alpu pra gentian ki ba ong kumni namar pi baro pilong ki kun ublai da ke jingai ha ukres Jesu pi baro la pilong ujiu ane pilong Greek pilong Khasi pilong Dekar pili piyong pi duna kedkotmet ane pilong kita ki bamlong i ne baro ngilong ken kumju ngilong ken ki kun ki jong blai habangi ngilong kita ki banget ken how Jesus Christ ngilong ken ki kun ki jong blai da ki jenget how Jesus Christ but kedkot ka ba pra omla bandan ujiu lemni Greek omla bandan umrau lemni ublai loy omla bandan shenrang matkante nangar pi baro pi long away how Christ pi baro pi long away how Christ kumju ba amnai ong ma bai kani ka balang kade ka kun andre kanma mo ngilong ka way how Christ ngilong ka way how Christ ada ngilong kun ane ngilong kikmi andre ka way ngilong ka way ken how Christ kaktian ka jong belai kalau ada benkeran syai bangilong ka way how Christ Deuteronomy du kumju kalau nong ka bishpo ka dekat ka bakhanyo hang to ka yutho bo belai jongi ulang ublai jong baro ublai jongi ulang ublai jong baro ba umdan ka jingyo siliang hau umdan ka jingyo siliang hau umdan ka jingyo siliang hau kawai na ka jingkran ka jonga ngawara ikon uksa syapang Mahatma Gandhi mo baro ngitip syapang Mahatma Gandhi bat kumjuru nga banbyang sisian mar kadan mo kay relate nani kaya ha bat kani ka banta Mahatma Gandhi ban penkan mau biang mo udai u Hindu ban rei udai ubri ubaju ya ki jingkai jung Jesu de kumta mo Mahatma Gandhi ha kawai kasni habudan hakol kata ula kwa ban le jiaseng hanrei ha katai ka jingkhang ladan wi ubri ubaju kublai ki ubaju priang sumba ya kita ki bri boran sya jiaseng de kumta kumang ladap ong hakitu ka jingkran ka jonga ba kita ki brio ki banwan cha kata ki jiaseng ki deitang kita ki bariuspa ki deitang kita ki badannam ki deitang kita ki badannam ki bariuspa ki badan buram ki la banwan cha kata ki jiaseng hanrei Mahatma Gandhi pade ulasa khang do niu gan bandrung sepo jang kayeng manin namar Mahatma Gandhi umdai ubre ubadannam umdai ubre ubadan buram umdai ubre uba hespa umdai u Hindu namar Mahatma Gandhi mo ladang ipet bolsie ni ka jingpong ka jupong dang de kita gijan dang da ka gomsha ba teng kata ka de ka jingi ka jung ispong Mahatma Gandhi lesi uni ubre uni uba ap hate ka jingkhang ukrim chimla khang ukrim chimla aila yu Mahatma Gandhi mandrong spot jang kani ka yung mani ke ka ma kwa banura hang ni ka long ta ba chimla sha yu Mahatma Gandhi mandrong spot yang ka yung mani namar ba ulong ubre namar ba umlong ubre ba dannam umlong ubre uba dan buram But Mahatma Gandhi wong kini kentian. Lani Mahatma Gandhi lesi ulam dong. Lada pipi ki Kristan. Dan kun kani kajing perkat. Banyau siliang. Hapreng ubarius pa ubaduk. Hapreng ubadannam berupam dannam. Lada ki Kristan. Pidan ya kani kajing yau siliang. Hapreng ubaduk berubarius pa. Lada pi namar uongru. Ba compare nakatakan yam Hindu nama beli akan yam Hindu ngi ya kata ka caste system mo ka ki Brahmins kita ki high class ki middle class ba ki lower class ki high class ki middle class ba ki lower class ngi ha kan yam Hindu la ne ha kata ka riti ka dustur jom ki yam Hindu ki Judan ya kan ki Jupia la ya kan ka benta but Mahatma Gandhi uperkat balik si ki Kristan mau kimdan kum kani kementa ande habau yo usyam daladi yakini baru ong balada pi ki Kristan
Oh pialap sepang ke jingit yang dari pilek siliang. Pinyau siliang pilek siliang pialap banginya teli hani ma pilek siliang. Pialap oh bakumdo nginya long kawai. Kumdo kum kibangai nginya teli ka jingit hani ma pipeni kata ke jingit siliang. Wang lada pidan kum kani ke jingyau siliang. Pidan kum kani ke jing perkat. Compare na kita niam Hindu. Jongi. Peleng perkat badai tang niam Hindu kadan ya kani ka caste system. Hapedeng warriors pa, hapedeng tau middle class, hapedeng tau baduk. Hari ma ke Kristano pilong kumju. Delada nging yalong kumju. Mat mangadi wong. Kabahai nga bangan let. Bangan buat baik ya kaniam Hindu ke jonga. Kabahai nga bangan let buat baik ya kaniam Hindu jonga. Tengi yang ni kajingnyau siliang. Kaba nakani ka story ka jong umat magandi. Ya kaba wal simla sya terot iu bandrong po jonga yang mani. Kumjuru hakani ka por ka banganta. Wat kabalang ka badan ha Jerusalem kumang lai thu epi mene ha jinglam perang. Ha jingelam ka jong Jacob. Hakata kabalang ka badan ha po Jerusalem. Kaladan kani ka jingnyau siliang. Kaladan kani ke jingle siliang. Bat kala jor bah. Jacob ong kala jor bah kata. Bat kala longkum kata ka klam ka balarong apo jeng ka balang. Hakitu kipor ke bamensyua. Kani ke jingnyo siliang nani ke jingle siliang kmat. Apo jeng balang. Jacob ong kala longkum kata ka klam ka balarong apo jeng kata ka balang. Bat habau Jacob uto ya kani ke shiti. Gua ingi bang nyatu. Ba ke jingle siliang nani ke jingnyo siliang kmat. Kamdei bandan jaka hapo jeng balang. Kamdei bandan jaka hapo jeng balang. Lani kamdei bandrung hapo jeng balang. Bakum juru hagi donut jongi kum ki para bangai. Kamdei gen bandrung hapo jongi ru kunju kum ki para bangai. Bakum juru ka benta ka baal. Ki bangai kidei banle ya baro kumju. Ki bangai kidei banle ya baro kumju. Ini puli nak dekat ke basan. Bat hadu ka dekat ke benyau na ka shti Jacob nang ba. Tu das ngopi ko para bangai jong para bangai ba ie jong a. Hatu ublai jula jie ikita ki baduk jong kani ka perthei banlong ki barius pa ha ka jengai bat ki nang yo pateng ya kata ka hima ya ka ba ulak kular ha kita ki ba ie ju. Hendrei ma peleng pila nyau ben yo ta baduk. Hatu kita kibarius pa kim ban stom ya pi bat kim ring makihi ya pi sya kata ka ket bisar. Hatu kini kim kren ben sat ya kata ka kerteng ka badan buram da ka balakat ya pi. Abangi puli yakini ki artli ki dekat. Ke ka bangila banyo hantu ka beningkong kalong ublai ulaji ki beduk. Ublai ulaji ki beduk bat ka ba kalong kibarius pa kinyan ben ya ki banget. Ki barius pa kinyan ben ya ki banget. Ki balong ki banget ese ki baduk. Ban haba ngoong kumni lani haba upo lani haba Jacob uong kumni. Haba uong ba ublay ujiet ki baduk. Kamut pat bak ni ki baduk kinyaw silang kman no ki barius pa em. Haba uong bu habu Jacob uong ublay ujiet ki baduk. Kamut bak ni ki baduk kinyaw ben no ken lani kinyaw silang no kita ki barius pa. Lani kita ki baduk lani datang kita ki baduk kinya lagem lani kini ki berius pa kin janno kamdei kumta hatu ngi kum ki bangai ngilale ne kumju ya baro hatu ngi kum ki bangai ngilale ne kumju ya baro teng shaban le jasang pet program long jasang yang hayung jongno lada long jasang yang hayung itu thai let mi no ka kam ka bamdei ban mi ro namar balai sung thai ban le barong ani sung thai ban le jasang hai kayeng jong itu ne katu teng sha ban le jasang pe program sha dei program keren jong no dei program keren jong itu ai tem danang keren bharam le le thai dam le jasang ro teng sha ban le jasang pe program mana bade charman le itu stana le jasang yang jasang te ki bangai kani galong tang nuksa kabang ngawan ra lada long jiseng ying da ka buram iki no elam iki pastor iki teman masan iki dikan da ka buram iki no elam jang balang
la da long sang yeng hagi yeng gi nangalam hagi yeng gi dikon hagi yeng jong ki teman basan hagi yeng gi pastor ki para bangai lani umdam jaka watam man song shuru hapo hagi yeng gi pastor yeng gi teman basan dap smam dap ki suki dap ki yeng hap song sabaru teng Ndai la da long sang yeng pada yeng gi para bangai wat imula thali kamula ka thali ka suki ka thali ki para bangai ki lakmi lenti oh long sang yeng jonga para bangai kinwan malong ki kinwan man sakri lang yeng sam jonga ndai suki ka thali pek mura ro teng thali ndai la da long da ka buram ngam mo ndai ba ong bangayu ne da ka buram me phi ada long sang yeng pada yeng jongi nai lam balang dap smam phum ka jaka shong dap smam ke ege hap shong sabaro teng Bat kumjuru iki no elam balang. Teng pihak ban husiar halor kani ke benta. Kum ki no elam balang teng pihak ban husiar halor kani ke benta. Upol udah hukum jur yu Timothy hakani ke benta. Upol udah hukum jur yu Timothy halor kani ke benta. Di iwe Timothy kelenong ke basan ka dekat ke bat pruai nginya pen. Iwe Timothy kelenong ke basan ka dekat ke bat pruai. Nga hukum jur khmat ublay nga hukum jur khmat Jesus Christ nga hukum jur khmat ki angel ki belajiet ko Timothy bamen sumar yakini ki eru klam da bishar rupa klam da le silang yake ki eru upol udah hukum jur hakmat jung blay upol hukum yo Timothy hakmat jung Jesus Christ upol hukum yo Timothy hakmat jung kita ki angel ki belajiet upol udah hukum jur yo Timothy bolong tau nayalam jong kabalang bolong tau nong syarai jong kabalang bako Timothy kum nong syarai bakum nong yalam husiar halo jangan ni kebenta ba halo jangan ni kebenta ha ka jing nyau la ni ka jing le silang kum mame kum tau nong yalam ni upol udah ban bhal Timothy kum kinoy ram balang wat ai bakan ni ka klam jong ka jingle silang wat ai bakan ni ka klam jong ka nyinyo silang khmat kan rung hapo jong ka balang kan rung hapo jong ki para bangai kadau ba bu Jacob Ukraine bat udah ban bha ya kan ni ka pop jong ka ni ka jingyo na ni ka jingle silang namar ba kalong common bha kalong common nong kumna kasi common kalong na tha kalong jelai ba haki por ki balang haki por ki pemensra namar balai u Jacob ulada ben Syam namar balai u Jacob ulada ben Syam haka balang ka badan apa Jerusalem bat udah ban bhai kini benta ya ki noyalam udah ban bhai ki para bangai ba ka pop jaga jingyo silang khmat ka pop jaga jingle silang khmat kamdai bandrung hapo jong para bangai kamdai ki bandrung hapo jong balang kajing yaw silang khmat kadai kajing kabadan kam banyale ngimdai ban kain sting ya kani kajing le silang ngimdai ban kain sting ya kani kajing pang yaw silang ngimdai ban kain sting namar bakalong kajing kabadan kam banyale kalong kajing pang kabadan kam banyale ngimdai ban kain sting ya kani khamtam ngakaran hapo jong balang ublay ulakhat eki Kristan ban pen ka jing ban pen ka jing yaw silang yanoru ublay ulakhat eki Kristan ban pen ka jing ban pen ka jing yaw silang yanoru u Jacob u Joseph hakatasmen kabrim u Joseph ubalong ukun jong u Jacob balong ikan ma begini ka story u Joseph balong kun jong Jacob uba kain jong khpa jong balong Jacob na kita ki khalar ngot ki kun ki jong Jacob u Jacob ula yoni u Joseph nya phai na Genesis kalnong ka balai pinyo ka dekat ka balai ka besar kini ki atli ki dekat Genesis kalnong ka balai pinyo ka dekat ka balai bat ka besar Kintian ki bawang kumni te u Israel ko bamot u Jacob ula u Joseph nalor ki khun chinrang jong u baro
naba ulong ukun kajinglong namar bu ulong ukun kajinglong temen jemu te ula thawe ka sapti bathok bron yu bat habaki henmen jemu kila yu bu khpa jong ki ula ye yu nalor ki henmen jemu baro kila shon yu bat kimla ban kran suk sung bhashu yu nila ban i hang ni kajingle shilyang kajong khpa yalau jong kita ki khun ki jong kajingle shilyang kajong Jacob yala ki khun ki jong ye ki ba ula ye tang ya u Joseph ya ka ba ula penen buram yu Joseph hadu kata umdei khun baning kong u jong Jacob u Joseph handai u Jacob ula penen buram ladang i phai ka wei king ting long ba u Jacob ula nyau ula le shilyang ye kita ki khun ki khar armur ki khun ka ba u e tang ya u Jacob tang ya u Joseph ula i tang ya u Joseph bat haki dikhat ki babu ngela ben i ye ka jingmi kan lani kata ka outcome na kata ka jingle ka jong Jacob kung khpa ya la ki jong kita ki khun bat ka dei ka ba ma phi kum ki mi ki pa phim kwa ban nom na ba phin ma ha ka yeng ka sen ka jong pi ba ma phi kum mi ki pa phim kwa ban khmilin ti ba kan dan kum kani ka ba wat hadu kini ki henman ki para ka jong Jacob kila isi yu kila berat yu sakata katlio bat kila die yu kum tau marau hadu kan ni tang na kadao jong ka jong yo silek ma ka jong khpa ya la jong khun na kita ki khatwei ngot i ka outcome ka jingmi na kata ka jing yo silek ma ka jong khpa ka jingmi ka outcome ka jingle silek ma ka jong Jacob kum khpa kala don ka outcome lani kata ka jingmi ba kata ka jingmi kalong ke kumbangal on ka ba mapi ki kmi ki pa phim snow tanak bakan ja hapo ja ka yeng ka sem ka jong pi hoy nga kani kam kran thang tang ye ki kmi ki pa handai wat hapo jong ka balang ru wat hapo jong ka balang ru wat ai bakum kani ka outcome kan mi namar kan don mi ka jingmi na kata ka jingyo silang kan don mi ka jingmi namar ba ka jingyo silang ka di ka pop kabai nong jong pop kan don be lada ka dei ka no ka pop ne ka sin barang dei ka pop wala ka dei ka jingyo silang khmat wala ka dei ka jingle silang khmat wala ka dei hapo jong ka palang ru kan dei ka don me ka bai nong ya ka bang lese ma phi kum ki noyalam lani kum ka balang lese yo ki haban ket ban ni haban husian ba yo mi kum kini ki jingja tang na ka da jong ka jingyo silang khmat tang na ka da jong ka jingyo silang ngalapoi saka pekut lajan poi tat saka pekut jong ka jingkran jonga bat sya bangan chong no ngan bu di ni ikan tien balaong da ka bet muri ka balong ka wei na kata ka American evangelist ka bet muri ka ong ikan tien faith and favoritism don't mix faith and favoritism don't mix ani ka jinget ba ka jinget ba ka jingyo silang lani ka jingle silang kamla banyak khlek lang kajinget ba kajingyo silang kamla bani khlek lang faith and favoritism don't mix ladang iong banginget how Jesus Christ kenmau ru bangilong kawai how Jesus Christ ladang iong bangilong kawai how Jesus Christ ladang iong banginget how Jesus Christ kenmau bangirung ilong kawai ken how Jesus Christ kam ki apostol kalenong ka banriu ka dekat ka baningkong bat ka ba hadu ka banyo ngi hang tu mo ka jingja hang tu kalong bakini ki Greek ki bakran Jew ini lani kini ki Greek ki Greek Jew kilawan kan hakmat jong kita ki apostol kilawan ban complain lani kilawan ban yathu kita ki apostol ba kita ki riu kan thai jong ki riu kan thai jong ki kila shale shileng hakata ka jingsam hakata ka jingsam isne bat hakata ka jingsam jong kata kabam kini ki Greek ki bakran Jew kilawan namar kada jong kini ki Jew kilale shileng baki ai be tangi kita ki badai Jew ndoi kini ki Greek ki bakran Jew and kila shale shileng bat kim ju ai kani ki jing ai isne yang ani kabam nakata ka miet bat haba kini ki wan ban ong khmat jong kita ki apostol kini ki apostol ki ong bat tu jiet kita ki rang ba ki badan ka nam ka babha
ki badap du men sim bat ka jing sta bat kum ta ki la jiet nyongut ki rang ba ki badap da ka jing ngai bat du men sim ko snop ba ki la jiet ki nyongut ki rang ba ki badap da ka jing ngai bat du men sim ko ban syakri hakame bat hakabasam jing ai isnei kanang baka jing yalap ya ka ktien ke jong blai ru kanang ya chakmat bat kum juru kata ke jing sam isnei ru kan ya chakmat kandan ke jing tko hang ni haka jing yalap jong ka ktien ke jong blai bat kam dam dan ru ka jing tko hapreng jong kata ke jing sam isnei hapo jong kata kami to jiet phi nyongot kirang ba ki badap du men siam bat kum ta ki la jiet ken ni kita ki nyongot kirang ba ki badap da ke jing ngai bat du men sim ko kum ki bangai ru tungin long ki badap da ke jing ngai bat du men sim ko ban pentelun nya kakam ke jong tra Jesus Christ ban pentelun nya kakam ke jong tra Jesus Christ ngilong ken ki badap da ke jing ngai bat du men sim ko namar baka jing ngai baka jing nyo silang kmat kamla banyak khle lang lani kamla banyak mix klem da nyo silang you know ha ke jing em ke jong klem da nyo silang you know ru to ken ni ye yue ni nyo yue ki bolong kumju kumbo blai ukum dan ya kata ka jing nyo silang kmat namar bah ka jinglong ka jong blai kamdan kum kani ka jing nyo silang. In the character of God there is no partiality, there is no favoritism. Kamdan ka jingle silang, kamdan ka jing nyo silang ka jinglong ka jong blai bat kum ki khun ki jong blai ki banget ki jong blai to ngi ru ngilong kin kita ki badap da ka jinget bat du men sim ko ban pentulun ni ka kam ka jong trai klem da nyo silang you know ru ha ka jing em ka jong ba malang kasni telom bai ni kentien iba kendak dek akan ikapor kam tangi iskam bu blai unang kurku ye ka jing em ka jong pi ha ka balang ka bangi ngidan ngin sim ye kan ni ka benta bawan ai ba kan ni ka klam jong kan ni ka klam ka balang kata ka klam juga jing nyo silang dan ni ka jing le silang kan yo akan menrung hapo jong balang te nam ta ka buram ka jong blai amen.